Kublai Shibun Parlok Bapilap Yiki video Hakaneka channel Kabangi Aikerteng Kasi Infotainment Hakaneka Port Tungin Yok Ban Yapai Banga Yaki Katsan Teli Kiri Kiba Klein Bor Tam Hakaneka Perthai Kaneka Jing Klein Bor Jongki Kam Dadai Kang Shibanta Hanrei Kajing Klein Bor Jongki Hakaliang Jongki Bor Shipai Habbarok Kiliang Kata kabagi khot ka Global Firepower Index haga kerdan ka bakhasan kadon kari Israel kari ka bangi man ka por ya ka jingyale bat ya kata ka jingklan jongka haga kerdan ka bakhasau ka dei kari Germany ka badai ka wei na kiri ke bakyu state bha haga liang jong ka jingstad haga kerdan ka bakhalai ka dei kari Indonesia ngangai barok na preng jong pi ya tipai ba ya ka ne kari haga kerdan ka bakhat ar ka dei kari Pakistan ka badai kari ka basyajele Brabor lane ka basyaj pen I Brabor ya kata ka bor baka jingklan jongka bat kari India haga kerdan ka bakhat wei ka dei kari Brazil kari ka bangi syaj tipai ba ya kata ka jingklan jongka kamtam haki snem ke bala no haga badai bat ka football haga kerdan ka basyipau ka dei kari Italy ka badai ka wei na kiri ki badai ke member jong kata ka bagi khot ka NATO haga kerdan ka ba khandai ka dei kari Turkey ka badai kari ka bangi shene ngisai pena bahaya ka haga kerdan ka ba pra ka dei kari Japan ka bangi syai tipai ba ya kata ka jingstad bat ya kata ka teknologi jongka haga kerdan ka ba nyau kadai kari France kari kabakhlain borbha kamtam hakine ki jetma haga kerdan gaban riu kadai ka United Kingdom lane kabangi khot ka England haga kerdan kabasan kadai ka South Korea kadai ka wei ne kiri ki bakhlain borbha kamtam haki missile bat ki wei ki tiariele katkum gane ka juk ka bamenta haga kerdan ka basau ka dei ka ri India ka badai ka wei ne kiri ki bakhlain bha khamtam haki bor bai ka jingbon jong ki shipai haga kerdan ka balai ka dei ka ri ka badan hasenda jongi ka bagi tipai ba ya ka kum ka ri ka bakyu state bha haga liang jong ka teknologi haga ne ka juk ka bamenta bai kata ka dei ka ri jong usin jiping lane kari China haga kerdan ka ba ar ka dei kari jong u Putin lane kari Russia ka badai kari ka ba klain borba nadu ki por ki ba mensua bat hadu mentaru haga kerdan ka manengkong ka dei kari USA lane ka United States ka bangi khot ka Amerika lada pi kwa banyo iki jingtip ki ba kum kine sa comment bat sa subscribe ya kane ka channel Kublai Shibun.